Te mynta ngi ïa don hangne ha kper synsar, phi i paralok ngi ki nongrep synsar, peit te ruh ki lum long kumne ba ngi thung kumne ha synsar. Te mynta ngi la dep pynkhuid, peit ki la khuid em, baroh la khuid, kane bym pat dep pynkhuid peit. Dang phyllaw bha. Te haduh kane ngi ju shem bad ngi ju kynduh ki jingeh ki haba ngi rep mo. Te bad kawei ruh ba ngi sngewsih mynta ba une u synsar u tad dor noh. Te hynrei katno ka jingeh ka jingjynjar jong ki nongrep hoi, kiba bun ki nongrep, bun ki jaw mat ruh. Namar ba ha ngi ki nongkyndong ngi im bam ha ka rep ka riang. Ngim donkam ngim donjam hynrei ngi pynlong ba ka dei ka kam ba kan ai ja ruh ïa ngi na bynta jong une. Hynrei ka long ka kiba sngewsih pat ha kine ki snem iba mynta ba une u synsar la tad noh. Te paralok mano ba dei ki nongrep sngewbha ban sa ïarap ban subscribe ïa kane ka channel, ban sa comment mano ba dei ki nongrep mo, ban share ruh paralok. Khublei shibun.